Haka Plie Kylla Lyngkot Hajar Pusan. La Plie Paidbah ya ke Urban Health and Wellness Center kaba Thymmai Upper Damalgre kaba hapoh ka Rerapara C&RD Block da Subir Marak ubade UMLA ka Rangsakona Konstitwensi bat chairman ka Khadi bat Village Industry Commission. Kane ka jaka kade ka UHWC kaba hynriew haka distrik kaba labai tyngka hapoh ka Finance Commission kaba khatsan kaba pyndap iki hynriew tylli ki UHWC kiba la play house snem baladam kiba la dep pyntrei kam ka UHWC kabadang sdang Thymmai kan ai ka jingshakri bat kan pyndap iki hynriew tylli ki shnong kabadon kumba lai hajar ngut Haka ni ka sngi ladan ryngkat officer ka kya ki staff nurse ki ANM bat kinong trei kani ka jaka bat kinong trei kani ka jaka kin ai ka jingshakri ba kongsan halor ka kya kun thop ya ka jing pitpenya ya ka jing kiu snam ka jing tho ya ka shini ha ka snam bat ka jing tho ya ka jing bon ka snam an penlong ru ya ki kam ai jing sumar man ka por hap deng ki shnong ba marjan nalor kata kani ka jaka ka thumu ban penya ya ka jaka sumar ha ka ba ki doktor ba kerpang kum ki doktor benyat kindan shisien shitayau kat kum ka jing dawa jong kinong shnong haba ai jing kran Subir Marak ula batai benya syapang ki jing sumar ki bala ban yo na ka UHWC ban penslur ki Paidbah ban pendon kam hok ya ki jing mentoy jong ki ula pen pau ya ka jing don kam ban pendu jat ya ka jing pang tibi bat ukun turu ya ki brew shimet ki badon ki dak jing pang bakin lej ban pha pet benya ya ka jing pang ula kran ru syapang ki jing e ki banang keu ha ka jing mu jing perkhat ka jing di buat bat ka jing e jong ki samla Ang kita cakap tahu bidang kita mana di baca ni plak bidang yang gini lah kita alat samsung ni keman ya nak ni pasti keman ya dreng ko oprakna pagpa de pa rugi sebong thal pa ni bimongo mutele boleh bira amen. I declare new Upper Damalgre Sub-Center open. I declare new Upper Damalgre Sub-Center open. CDPO Madam W. Sangma, Southwest Coverage ni, District ni, Medical Staff ni, Doktorang atau plak, Officials rang, ya, Thumanio Bakhurai, Thumaniko, Tseksengating apa, Upper Damalgre Songni Nukma, Bakri Songni Nukma, Balongri Songni Nukma, Upper Damalgre, Bakri, Balongri, Tanakri, Arululau Dongkopa. Ani kasara Songni Songkono Kodolingpa.